ngai kublei pi baro ke basngap ini ke kubor ngai kublei fi ke kerteng ke Jesus Christ ani ko por ngadoni ke kubor ke bangkwa ban sam apdeng jong fi ngai kerteng ini ke kubor ke tagalong ke jingkhot ke Jesus Christ sha ke jingpynthymmai pan aga bangin shem ne ke kintin ke Jesus Christ Ukraine aga gospel ke Yohanes kalanong ke ba arpwe ke khot ke ba khat khandai terter kene di ke por jong ke jing phaidin jong ke sinran ke Jesus Christ pedeng jong ke jing hapdeng jong ke jing do jingkremen hapdeng jong ke jing nok min sim aga bu Jesus Christ wan ba di kenduk pat yake daga bu ong ni kintin ni ke sinran ini puli ke khot ke ba khat khandai Jesus Christ ong kumni Petrus bat ini ke sinran ula krenti ke ni bau da saham daga jingyam ka ba kumno ba on penan burom yo blai bat habau la kren ula ong to but yanga gani ke jingkhot sha ka jingpynthymmai pan ha ka jingkhot ka baningkong ka Jesus Christ habangi yo i ha ka gospel ka Matthias kalanong ka ba saw ka khot ka ba khat khandai ha ka jing kendu ka baningkong ning shap ka Petrus ringkat bit kisenran yo Jesus Christ u khot yaki wang ali but yanga ngan pelong yu pi ke nong tong briu hadin bo Petrus ringkat bat ki weipat ki senran ki layo sngoy kata ki lay kongu yu Jesus Christ ki lay but yu Jesus Christ bat ki lay ino no iki jar ge jongki bat ki ino no edu ka kam tong do kha ge jongki bat ki lay but yu Jesus Christ bat kadon ka por ha ka bala kemno yu Jesus Christ bat la sa ner phnano yu Jesus Christ bat ha ka por ka bala sa ner phna yu Jesus Christ baro ki senran ki lay ino no yu Jesus Christ bat kilay late no sikiwi pat ki jaka namar ka jing shep tieng namar ba la kem bala sander pnayo Jesus Christ ba hadin ba kilayo iba unong yalam jongki umdon shu kalawan ka jing no min sim kalawan ka jing do jing kremen namar ba unong yalam jongki umdon shu kimdon yeshu yakabanle saka epan kat pin shemang tu hagbo Petrus uong ini kintin uong ngati uong ngan pai no syaki kam tong dok kha ki bang juk tong ben swa pin puli kata haga gospel ka Yohanes se kal nong ka bar pui di khot ka balai haga bo Petrus uong ini kintin teu Petrus ula ong haki ngan lek tong dok kha bat kiru kilai ong ngiru ngin lek lem bat me bat hangni ngi i ka don ka jing pai dien ka don ka jing lek pai pat syaka kam tong dok kha baro gi di sinran Shisin kila i ini ke kam tong dok kha kila i ke jar kila i ke kam tong dok kha namar baki but yu Jesus Christ ki kongu i ke jing khot ke Jesus Christ Henry hadin so ke jing bomdon su Jesus Christ kini ki ong bangilik pai no sa de kam tong dok kha de ha ka de por bakila lik pai sa ka kam tong dok kha but sa hisin u Jesus Christ wan ban pau biang haki hadin ba ulami pan ne ke jing tem lawan ban pau biang haki ban khot ye ke jing khot jo ke jing pynthymai pan balai pynthymai nawar bagila phaidien kila sange nagaban bot yu Jesus Christ nadaga daw Jesus Christ wang ale bot yana kadiga jingkhot jika jing pynthymai pan yole sedon pedeng jong piru kiba snap ine ka kubor hakadi ka por pidon hapdeng ka jing du men sim hapdeng ka jing do jing kermen pila shakri utrai men shwa henry namar ke jing do jing kermen namar ke jing yeshem ka jing em jong pi pila sange no pila ino no nakata ka ban bot utrai nakata ka ban shakri utrai kani diga jingkhot ye piru bau trai u khot ye pi shika jingpynthymmai pan daga buong alebot yangan kadiga jingkhot shika jingpynthymmai pan ba sahisin utrai u kwa ban pynthymai biang ye ka jing em jong pi yole sedan apdeng jong piru men shwa pila bot utrai pila shirham ba ya ka ban shakri utrai pila yeng ban shakri utrai ki bon ki benta ki bon ki jaka henry namar ka jing shukor jong ka prathai namar ka pop let's say pim sonut su ban sakri pi du ben sim pi du bor bat pi la sange no ya ka ban sakri ala don pring jo pi ki bukum kita kadi ka jingkhot kadi ya piru bau trai u khot ya pi bau kwa ban pynthymai biang ya ka jing em jong pi sai sin ban pen ku bor biang ya pi ban pen sle biang ya pi ban ra biang ya pi ban penon kam biang ya pi sai sin ku mu atiar hagi kti ke jung o daga daw u khot ya piru hagri ka por wang ko khon ale bot yana kadi ka jingkhot se ka jingpynthymmai panang nge scam aba pi snap ini ka ktien ka jung Jesus Christ ka bong ale khun bot yana kadi ka jingkhot ka jung Jesus Christ
wan biang sa isin sa jingpynthymmai pan namar ublay jong ka jingpynthymmai lau bahok ukalan utrai ang an penyeng pan lau kha ulamang utrai ang an sop span biang sa isin yau sai hon ba sa tadem wang an penme ding biang sa isin ang utrai natagdaw yang in wan biang so Jesus Christ yeng biang sa isin wan biang so Jesus Christ bot biang yu sa isin un ai bor un pensit hem biang ya pi sa isin ba pin sekriu but pinyo i ba kisni sa khamat jong pi utrai un ra un penon kam pilong ka jingka khu biang sa isin ka jaga go pidon pa yu Petros hadin bola pai din hadin bola li pai biang sigi kam tong do kha ga jong utrai wan wat biang yu utrai wan pau biang sa isin ha u ba ki sinran ban khot biang sika jingpynthymmai pat bat ngi i kadon ka jingpynthymmai bor biang sa isin yu Petros bat ki sinran bat ngi i ki sngi ki bakhat do jong ki kumno blei penon kam yu Petros badi ki ki sinran namar utrai yu bakhat sika jingpynthymmai pan yano ngi don yu Jesus Christ u bakhat yangi sika jingpynthymmai pan yang in jet ban phai biang sha u de ka do not ka jongi baro ukloi ban map ipi compare kumno philom badu kloi ban poi biang ipi sika jingthmu ka jong u nang ni shakman to blin kul khui phi lam ka jing snap ka jong phi ka tin ka jong oblai yang in ko ngo in ka jingkhot ka jong Jesus Christ u khot inga phi ale bod inga namar ba kwa ban penthmai bor biang phi sa hisen blin kul khui phi lam ka tin ka jong oblai nagamta ka buram ka jong oblai amen